Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kita jong pyrta prah sngewbha burom. Phi dei ban don ka akor, kane ka dei ka hok laitluid. Shong ha phi kiba pyrta prah, nga khlem mut ban ong kumta, phi mon ban bud bud. Ngi ruh ngin trei shitom, kane ka dei ka platform kaba ai lad ryntih ïa ngi baroh. Phi trei la ka jong ka kam, ngin trei la ka jong ka kam. Ka dei kata. U MDC jong ka Mairang Constituency, u Bah Batskhem Ryntathiang, ha ka 8 tarik u Ïaïong 2024, katba u dang kren ha ka rynsan ïalap election na ka bynta ka kyrtong jong ka National People's Party, ka Dr. Ampareen Lyngdoh, ha ka jingïalang kaba la long ha ka shnong Pyndeng Umïong Mairang, u la sneng bad hikai ruh ïa ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ba kin long kiba don akor. Kane ka jinghikai jong u Bah Batskhem Ryntathiang ka long hadien ba ki la don ki briew kiba la wan ban pyrta ha u prah ha u prah, katba u dang ai jingkren ha kane ka jingïalang kaba la long kum ka jingpynwit ïa u ban kren. Ha ka lynti ha ka jingim, ha kaba ka khang kawei ka jingkhang, lada ngi la pyrshang ban im ha ka lynti kaba beit, ym don ba lah ban khang ïa ngi, ka dang plie sa kawei pat ka jingkhang. Namar kata haba nga join ha kane ka party, ngam join na ka bynta kano kano ka daw. Naduh ka sngi kaba nga join, nga la ong ïa ki rangbah ki nongïalam ki jong ngi, shim pyndonkam ïa nga kum u atiar ba ngan ïoh ban shakri ïa ka imlang sahlang, nyngkong ïa ka Mairang constituency. Sngewkmen, mar syndon hangne ngi ïohi ba ki kam ki sdang ban urlong. Shibun ngi la lah ban pyndep khlem da jer kyrteng ha kane ka por. Namar kata sa shisien pat, khlem da pynshah ïano ïano, lada la sngewthuh tang ma nga kum u nongïalam bad phi kiba dang kyrshan ïa ngi, ngin trei la ka jong ka kam bad ngin ïai minot thop khlem da peit ïa ha ka mon bad ha ka diang. Hynrei kawei nga kwah ban ong ïa phi, ba ym don u briew ba stad ha ka pyrthei bad uba khlaiñ bor uba lah ban rep ïa u kba ha ka por khlaiñ. Ngi rep ïa u kba dei tang ha ki bnai May, June, ngi sdang ban bet kba ka wan tliur bad u sei sor. Lada ma phi ki nongïalam, ma phi ki paidbah phin ong ïa nga ba ngan rep sah, ba phin phah thung kba ïa nga ha u bnai December, ka la ïa palat. Dei dei kata. Te namar kata nga leit hangno hangno nga kynmaw ïa phi. Kawei pat, kita jong pyrta prah sngewbha burom. Phi dei ban don ka akor, kane ka dei ka hok laitluid. Bad kawei nga kwah ban ong ïa phi kum ki paidbah, ha kane ka juk kaba mynta kaba ngi ngi im, phim dei ban klet ba ka pyrthei khamtam ha ka politics, ym ju don shuh ki briew ki ban kren ïa kaei kaba kiwei ki leh bha. Haba ngi mih ha ka rynsan politics, kynmaw ba baroh ngi hap ban ïakynthoh iwei ha iwei. Kata ka pop ka leit sha kiba sdang nyngkong ïa ka jingkynthoh. Namar kiba bud nadien ki hap ban ïada ïa lade ba u paidbah un ym shah ïalam bakla. Mynta balei mo ba ngin shu ong ba kata ka party ka long kumta, ka long kumta, ka long kumta, khlem da peit shuh ïa ki kam kiba bha kiba ki nongïalam jong ngi ki leh ïa kata. Hato don ha ka pyrthei tang kaba sniew suda? Don ka kyntien kaba ong ba wat ha u nongpynïap briew, lada phi nang ban peit, dang don ka jingbha. Kynmaw, kum ki paidbah, ngi ïa sngewbang, ngi ïa kynhoi kumto kiba kynhoi mynta. Kynmaw mo, ïoh kan poi ka por, ynda haba phi la sngewthuh phin ïam. Kynmaw bha ïa kata. Nga te ngam tieng. Phi hella mynta, phi hella, ngam tieng ïa kata. Hynrei kum u nongïalam uba nga mih da ka jingkitkhlieh, ngan ym treh ban kren tang ïa kaba sniew. Nga hap ban kren ruh ban ïaroh ïa kiba bha. Phi ruh phi peit ha nga, don kaba nga lah ban leh, don kaba ngam lah ban leh. Phin shu ong ba kiba mih kiwei pat ki leh tang kiba sniew suda, tang ma ngi kiba bha, ka long kaba ma paralok. Shong ha phi kiba pyrta prah, nga khlem mut ban ong kumta, phi mon ban bud bud. Ngi ruh ngin trei shitom, kane ka dei ka platform kaba ai lad ryntih ïa ngi baroh. Phi trei la ka jong ka kam, ngin trei la ka jong ka kam. Ka dei kata. Bad ha kaba khatduh, nga ong ïa phi kum ki paidbah ba phi dei ban kynmaw, haba ngi kren ïa ka politics, phi kren, don ki rangbah kiba kren. Sngew kumba ngi lah ban ïa im tang ma ngi ka ri Khasi Jaiñtia 36 seat. Phi klet ïa ki para Garo jong ngi kiba don 24 seat hangtai. Ngi lah ban ïeng, leit phi na Pynthorumkhrah, leit na Laban, leit na Mawprem. Phin jop. Kata ka dei ka jingpyrkhat. Kum ki briew kiba stad, ngi hap ban peit ïa ka lynti kaba jngai. Namar kata, ngan ym kren jrong ha kane ka por. Nga pynkynmaw ïa phi tang kawei. Ngi ruh ngi burom ïa la ki jong ki jong ki party. Tang ba khyndiat nga hikai, namar ba phi pyrta, nga hap ban hikai ïa phi. Ngim ong ei ei da phi don ha kane ka meeting ruh ban ong ba ngi khang ïa phi, ngim khang. Leit ha ki party kiba phi mon. Hynrei kum ki nongïalam, ngin ym treh ban hikai ïa kaba bakla ïa phi ki paidbah. Ka election ai kan wan bad kan leit, ngi rem ne ngi jop, ngi ngim ju pyrkhat ïa kata. Hynrei katba ngi dang don hangne, ngin ïalam ïa u paidbah ha ka lynti kaba u dei ban ïaid. Khublei shibun.